Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kasengba jongkinong di madan ya kabala tip kerteng kum ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kalapha da ka jingtho shaka Khasi Hills Autonomous District Council banpin paw ya ka jing persha halor ka jing khanra jongki Police Enforcement ka District Council yakinong di madan hayawdo bat hayaw maulong ha ka arphaw tarik uyayong ar hazar arphulai ha ka jingne jurib jong Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ubatita Starwell Khan ya ka yawdo ha ka bala sinran lang da ki Executive Member Lambat UCM ka Himamali upa aina manik siem barkentubru ikimentri jong kahima haka jinga kran bakila pathai khubor haka arpoitrik uyayong ar hazar apulai uba tita Starwell Khan ulai thu ba ka jingle chayawdo kalong ban khandra ya kibrio kiba shong dukan claim ka trading license amban kendang ya kiba shong di madan hayaw maulong ka kunhun lum khubor jong ka Batisi TV kalalam ba hak jaka bala be ikinong di madan barjala kibamdan ya ka trading license mentala lap bala shong di jingdi de kitrajala kiba de do siar ba kiba de do kha Banya saudong ya ke area jong ga yodu bar khamtam ki area ki bahap ya po ke jurisdiction jong ga district council ke jinglet ning kong ka songa ka long ko mangalap sa menen ngalik pe ya ke yodilang jing sna ya ke yodilang kat nu ka la ya hoi ka tu ke yodilang kam dei ka ba ngi ai sa mangi na council dei ka ba ya tip lang bar ka council chwa ban sna ki tu ke yo Tina takadaw ni lipay ikatu kana makan long jing bit jing biang nang bantaki nong song yo tu bat kumju ru ngipej aduk anu la dep bat ngikwa ru ban pendep kam kloy kanang ba ladang yo lat nak liang council ngi ong ban yarap syu ban kentir tu kayo dan hadir nang tu nang iya ngilap begitu kinong di chong dukan Hamadan kiba syong hapo footpath kiba deki brio kiba naba kiba syat syanan tu bat kalalong ka jing iside met kalalong ka jing penuit ikinong ya dangyan la don ka jing ut bat menne dangwan ya thu iwi baterai yang ni ong ba ya nanti nang tu hadu bakala ing ka jan sem ru mambalai baki sliu gitu shola pi la don bun ki jing jam te ngap keli ngong ki enforcement ba kin keli ya ki don trading license na te lalap ba baro gitu ki basyong Hamadan kim don trading license takadaw menen kajing late jungi kalong berengba ki enforcement kalong ban enforce ya kalau baro ki babar sela ki bomdon trading license kim dei ban kayi pateng apo ukur sam jongka district council tadi ka we te ka ba ndala ayat nilap ba don ki dukan ki badang thamai tingirum gitu ki dukan tingirum nilap baro ki basyong dukan tu ka building ki kim dan ni ka license tingil ayat ndala mi lang tu ngilap ha khang ki ngia seneng lawan itu yang apa nakaliang jong tu try jong tu ka building ilawan ya kaban ken hiet ya kinong tray jong ba balai ba pia khang gila berngam la berset bat nakaliang jong ong bakadon ka court order kata ka court order ngam tip ka bakum nu ba ilaong ban wani kendu yang ngam tar si sebetien rei la pha do we brio bat itai brio ong ba ila le no security bakadon ka emergency te tota kam nilai rengal ayo yang ni ka court te ngan sepensai gini kudo dapat nilai keleng pat kajing ya kejungi kalong pan ensure bagi dukan baro kibom dan ni trading license kim la ban career business ta long sai kabaar nga kwa pensai benta kalong mangayo ewe ke city menne na kami ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kani ka kedaw yaki hawkers generally
ngamtip ki mut yanu tambah ki basan yang ni ki paradok persnam jangi we kong shani thaba we kong violin pertu ha yong ba ngapen kenya ka court order ba ngilit kendang ki basyong madan ngaku aban pensyai hang ni yakini ka seng daga baburom nakaliang ka jungi ka council ka jinglet jungi ngim ong banlit kendang ki basyong madan ngimlet ban evik ki basyong madan nrengilet evik ya ki brio ki bomdan license la ki syong hamadan ne ki syong hadukan ya ka jing syong madan ka council kamdan bor bantu kelar ka district administration ya kata ngi suktu takada makwa ban pensyai gini dak ba syai la ka ni ka seng ka kwa ban yadai ya ki brio ki banabar ne ka kwa ban yadai ki brio lojong ka kwa ban bu kata ka jing kali ki kwa ban yadai no balai kita yaki ladangi ke district council ke penenkam ya kani ka an ke bangidon baki bar jala la ki syong hamadan ki syong dukan kimla ban khayi klem ke trading license te kata ka bang akran syai kidi ban suktu kata nga khamlet bangi ban kandang gi nok syong hamadan ki bade ki pardo snam la jong dengi ngi ong baki ba syong madan ki bade ki bar jala ki bomdan ni trading license kimla ban khayi hang ni kata di ka kamram ka bangi ngi le jangan so bakan ni jing tho jumpi kalong on call kamdon nong rim ba kamdon jing dei ai ru ba kata ka kut order ka baki ki yo mo ka kut order khamong ta ya syong kat bamon ya le be an ka bamon khamong ta kumta we have comply ya ka ai ka an ka bangi ngi do ladangan let kat kum ni ka kut order ka bangayo kopi na i ka babi haw arajar khat sao hawe dei bat ki nong syong dukan hak tu ko building itu ke building kalau clear baka hak apa uput sam dong ke district council. Pakai ni ke court order. Kalau ba unu trayin udon ni ke hak ban aiwai no. Kabamut udon ke hak mau kamu try udon hak te ban aiwai ya kita ki bamdai ki kasih ki barjala. Tenre ki dapat ban comply. Ya ke requirement kat kum ke Khasi Hill district Trading by Non-Tribal Regulation Act 1954. Lada kidai ki non-tribal. Ka order ko ong ta. Ba ka order ko ong balada ja ba kita ki ba syongwai ba ki apply ya ka trading license nang ni district council gi ban dispose ya kata ka trading license apo si banai. Kata ko arja kasa. Tegabamut balada kim apply kum nungin dispose. Bala nganget bahagas nam arja kat sao haba kami ini ke court order lada kita gi brio gi basyong dukan hau kila apply na try kila ayo mo la di banyo na do terus na tele si kita gi nong syong wai kila phet kim syong shu kila wan syong sedegi we te ngako aban pensyai ba pol kalong bakat kum kani ke order ka banga pule kalong bet ba ka court ka direct lani kala pensyai hang ni ba unu non tribal ubale khai business hapo uput usam ni district council hi ude banyo ya trading license ngakwa ban ong tangat kat kum gani kot order ka ba ai kopi yang antas hamtam ki basyong madan le kim dan ko itu te ki basyong dukan ki bun ring ki ba kebun hi long ki badon hang tu harut surok ki bangilapet ki don ki bala yo ki bala aslam mun ki bala yo la aslam ki dukan ki bala rim renew kan? Am renew manusia. Naman nakaliang ka office jong CM du ngani tu epi bede hayo du kiru nakaliang ju ki penken mau we ikinong song dukan bagi deban le renew ya trading license gitu. Kidon kita tamai du dan kata kadau men ni la ong iki bagi deban khang shwa kat bagi 4 yo ya ka trading license. Dan nakaliang ka jonga ngakwa ban kentu yu CM bau ladaki wan ban pan unusi deshu banai ya kini ki bak pli klem trading license baladaki wan pan unusi dei banai kidi ban du we kidi ban mi le ke jing pen shisha bagi de kinong India nang ta ka ek business ka pakile nang ta kidi ban don ki kot kisla kum ka certificate kum ka epic nang ta ka bakong san
kadai ke NOC na kirang ba snong la da dei hayu du NOC la da dei hakisnong pa kadai na kirang ba snong